Kublai pi ki webos ki perlok ki produk ki prasnam sa sisin pat lembar ni video ngkot ngawer yang sobhai pi ki longkmi ki longpa ki kun samla shnam kenthei hani pa upri nyok trap kai kata ka benta lani kai kata ka mat ka bang kwa ban kren lani kwa ban ong lani kwa ban penpau ka ni por ka long ngiu I ba nakaliang jong ka sorkar ka state government lengba ka health department katanat ka kot ka kia jong ka jela hapo ka leadership jong I Madam Amprin Lingdo ibalong I minister in charge jong ka department ngiu I ba kila pelat ya ka pus jong ki staff nurse ke jingdon kam jong ki nurse hapo ka state komba lais pa tam ai bat ngiu I ngisakiru ha ki arbanai lai banai ki mensua ba nakaliang jong ka state government kidang khot application dangtion ya ki spangut kita ki staff no support ka jela de leng ba kini ki advertisement ngis ngotu ba ka jela leng ba ka tanat ka kot ka kia ki don kam ya ki nong tri hapo ka kot ka kia kham tam ya kata ka pus jong ki nursing mo te kalong ka ai pat ka bahas ngau lingo hadu kata ba haba ka state haba ka jela leng ba ka tanat jong ka kot ka kia ka don kam ya ki nong tri kadon kam ya ki staff nurse kadon kam ya ki nursing hapo ka jela ban ai kita kalat jing sumar ya ki patba no song snong jong jela haman ki hospital haman ki PHC haman ki dispensary bat kum ta terter hanrei ka pasolingo kalong babali nakaliang jong ka sorkar ka pelat ya gini ki pus tangkum kataka contractual basis ka ai ka jingmut shalendet jong ka sorkar haba kisngotu ba kidon kami kinong tre kidon kami ya ki staff no sapo kejela tang ba kim nut ban pelat ya kata ka permanent post hanrei ki pelat ya ka contractual basis hato don ayu selendet lesi ha kejing mudur briu jongi kalong ni kemudur ba imat kini ki hek sorkar kini ki briu ki badon ha kabor imat lesi kim padep nosing ki bahayeng jongki imat lesi kim padep nosing ki kun jongki imat lesi kim padep nosing kita ki kun ki ksiu ki jongki ki bahayeng ki bahasem ki jongki imat kitang ap ya kita ba mental ada pelajar ka pus permanen anda la pas nosing kini ki kun jongki bahek bahan jong kini ki laisan snem let's say kim yo ban pendap ya kata ka pus namar ba kila dab don lupa te let's say kadai ka taktik let's say kadai ka polisi let's say kadai ka bud ke jong kini ka long ban komno ban yo ban penrung ya ki bahayeng bahasem jongki desi hakani kat tenat trikam dah kaba mentasipur kin pelat suara ka kontraktual basis te enda kila ada pas kita ki kun ki bahing basam jongki kin sapelat ya pus permanen lesi kila ban penlongkum ka formality ban kondak kita ki interview bat kum ta terter namar baling akren kum ta kani ke jingle jong ka sorkar ban pelat lani penbena badon daki spa teli ki pus hapo ka jela jong ki nosing kapau bat miso tu ba ka jingdon kam jong kino sapo ka jela ka don kam ba te don jingmut ayu ban si pelat ya kata ka contractual basis bat kani kawan ra ru ya kata ka unequals right namar balai haba kini ki nong tre ki tre ka ju ka kam let's say ka service let's say ki facilities let's say ka jingsiu ka don ka jing ya pe te syai kata ka equal work ka equal pay namar balai kam kadai kaju ka designation kadai kaju tangba ka jingsiu ka yapet ki facilities ki yapet te ngasngau ba kani kalong ka ai ka ba lakta ban la yurot ya ka hok long briu man briu kham tam jong kini ki samla ki bala pendep bat ki bala lej syakani ka lan nosing namar ba man kapor ngiu ibe tang ya taka contractual basis kat ba ngisong tu ba kadai ka jingdon kam jong ka state hanrei balai ki menurut ban pelat ya ka permanent post bat kani kadai ka wei na ki kam ban kejit tingka lani ban kejit spa ka sorkar na kiri upat ba namar ngisong tu ba la pelat spa teli ki post lai spa teli ki post bat ka wei ka form la sim san spa tingka te ki nong tap le singi la ban ong da ki pau hajar ngot ka sorkar ka kamai katno na katu hatu kadai tang ke bisnes polisi jong ka sorkar lani ka sorkar ka don sya ka jing seok kie na benta ka tanat ka kot ka kie apo ka jela
Balada ka sorkar ka Indonesia ika jing siau kia ban penbiang kita ki manpower hapuk ka state leng ba ka tanat ka kot ka kia kila dei ban sim no ya ka senjam ba habadon ka pus balai ban shu ai si ai kata ka contractual basis nomor balai kini ki samla ki bala jan over age le singi la ban ong mo ki bala jan cross ya ka age limit ke jongki ban tap kam tap jam mentah pidang recruit ya ki tangkum kita ke contractual basis jin la tapi pelat permanent pus le se kitu ki bilang don sa sistem sa asnem kata ka age limit jongki le si kidang yo ya ka opportunity ban apply di Henry le si pi pelat ya ka contractual basis mentah lese handin bala pas la dep nosing ki bahaying bahasam jong pi hadin asnem laisnem lese pin saplat ya kata ka permanent pus andala plat ya ka permanent pus bapli gini ki bah dai ban yo ya ka opportunity menta lese hakate yusnem lese ki du no lese ki start palat lese ki la palan ban ya challenge lene ban compete ya ki exam lene ki interview den rei lese ka opportunity ya ki kamdon ti kani kalong ka jing ketu ban ka jing kerpat ka juga por ya ka sorkar kalong ba ka sorkar kam dai su pandang lek kelan habadon kapus kadai ban wanra ya kata kajingelong rengkat hapo ki department sorkar hapo ki imlang kasalang apa kapus kadon balai ban sulek kelan na kawi kapur si kawi pat dah kata ka contractual basis lani kata ka sistem ka baki pelat mentah lani ka sorkar ka kwa ban I share commission 6 tajong no lese hakata ka contractual basis dikani kalong ka jingkentu bat ka jingkerpat ka juga kapur ba ka sorkar ka daiban perkhat jangai bat ka daiban sotu lem nam ta ka jing bat na benta ka lat yo kam yo jam jong kita ki samla ibla pendep ya ka kerdan puli jong ki haga ni ka kerdan profesional kus ke jong ki kita ki balong ki bala pentebit ila dia ban long kita ki nong sumar bat ki nong pej nong pang hang ne po ki imlang ka salang